Welcome to jong actor Phira. Tai, ngai taxi. Ka audition na ka bynta kito ki khynnah kiba don ka sap ban act ha ki film Khasi, ka RDRL Entertainment da ka RW Production, ha kaba ka film ban sa pynkhreh ban pynwandur noh shen ha u bnai ban sa wan jong u Naiwieng 2021 ba la tip kyrteng kum ka film Raibi. Ïa kane ka audition la sdang mynnin ka sngi ha Once Dance Evolution Mawlai Phunmuri. Ha kane ka audition ba bun ki khynnah ba na kylleng ki thaiñ ki la wan ban pynpaw ïa la ka jong ka sap ha khmat ki nongbishar jong u Bah Rikin Neo D Siar bad u Bah Armen D Siar. Ba nga wan audition hangne te nga shu wan beit kumto, nga shim form, nga shim form, nga tip ïa kito ki any choose hangto, te nga shoot, nga choose ïa supporting part, mynta bad uwei mynta side part. Tang ar tylli ba nga shim. Phi wan na ei, na shnong ei phi wan ban leh audition? Ka shnong jong nga ka dei na Nongkti Tharia, na poh Laitdom Mairang shatai, te nga wan hangne. Ba mynta te nga sah hangtei ha la Palang, nga trei nga ktah hangtei ha la Palang, nga dei, nga trei mistri. Tang ba mistri aïu tang ym dei, nga dei tang nongbud mistri kein. Nga trei hangtei. Kaei ka phang jong phi ba phi wan leh audition hangne, kaei kaba phi ïa dialogue phi ïa act? Kaba ngi act hangne nga act myngan, nga act susi nyngkong. Te ha ka part kaba ar nga act pynai mynsiem ïa i. Ha kaba lai ngi act dom. Tang kata, tang ta lai tylli. Ka jingleh jong phi audition to ka biang, kito ki nongpeit ki ïohi ki ong kumno? Nga shu i por ba act te ki leh kumto hi. All the best phi. All the best. Te nang la mih ni habar te bun ki paralok ba ki ong ïa phi te la shah jied, phi kane kata la shah jied. Phi don kyrmen ban shah jied? Ha, tang nga don te ka don kyrmen, tang ba ngam tip re, sa katto katne sngi nda la ïoh result te kin ong kumno ïa nga mo. Nda ki ong ba Boniface la ïoh te nga la kmen, nda ki ong Boniface ïa phi nai sngew ïa re bym ïoh te. Kata te nang mo ban batai, ngan sngewsih ne ngan sah kheiñ kumno ruh, kata te pat nang. Kane ba pynïaid audition kan dei beit shi sngi beit ne kan ïaid katno sngi? Ka jingshim audition te tharai tang mynta sngi, ym pat dep ïakren bha re bad i director, i Ricky English bad i Bah Arman. Ïa, lano ïa kane ka film tharai ki mut ban sdang? Ym pat tip re, ym pat ïoh ïakren bha re kata te. Nda ngi la dep mynta audition hangne, kin sa call tharai, mynta hadien ar sngi lai sngi kin sa pyntip kata. Katno ngut kynthei katno ngut shyllang ki pdiang mynta? Ki bun, la kynmaw shuh re. Kiba 16, kiba 18 snem, 17 snem kumto hynriew ngut. Kynthei hynriew ngut. Ki dancer hynriew ngut kynthei, hynriew ngut shynrang. Ki tymmen kiba 27 snem haduh 50 snem, kumno to 25 snem to. Ngam kynmaw shuh re, la kmen palat te ka mynsiem, la nervous liki laka ba nga act hangne te nga la pynpaw ïa ka sap ka jingthrang jong nga ba ngan act te. Nda nga la dep to shu biang la biang hi mynta, tang ka jingkyndiah ka mynsiem ba ngan ïoh ïa ka result lano. Lano phin pynpaw to? Pat tip re, nda la call i sir nga to nga la tip tharai. Mano ba pynlong ïa kane ka audition? I Rikinis, i Rikinis D Siar. Tang i Rikinis ne bad kiwei kiwei, phi lah ban jyrlang mano mano ba pynïaid ïa kane ka audition? Ha ka jingtip jong nga te tang i Rikinis tharai te ba nga sa poi ban poi ha kane ka audition mynta ka sngi, ba i Arman D Siar. Nga phone ïa i, nga ïoh i number phone jong i na i paralok jong i kein, te nga phone ïa i, te i phah wan ïa nga mynta, nga wan, nga leh audition. Nangta na Mairang phi wan katno ngut ba wan leh audition ne? Tang nga marwei. Kane ka jingwan leh audition jong phi, phi don ka jingkyrshan na ïing ne phi wan da lade ne? Tang i mei ba kyrshan ïa nga, tang kata, tang i mei ba kyrshan ïa nga bad ka jingthrang la jong. Leh shim bynta teng ha ki? Em, first dang mynta hi. La slem nga la kwah bha ba ngan poi kane ka thong, ba ngan poi kane ka jingïashim bynta kein, tang ba ngam ïoh lad re. Sa bad kawei ruh ngi dei khynnah ba duk. La slem nga la ong ïa i mei ba ngan wan skul sha Shillong mei ba ngan kynduh paralok ne kumta, em, phar. Ki ong ngi kiba duk ngim lah re khun ban kyrshan ïa phi. Tang bai li skur ka bai wai ïing ka bai skul ka bai bam bai dih phi ngim lah re khun ban kyrshan. Te nga leit skul shnong, nga la leit skul shnong, nga sa leit sa hapoh Lyngkhoi. Mynta nga leit Lyngkhoi, tang ba kaba sngewsih nga fail matric Lyngkhoi. Ynda nga fail matric, nga sngewsih, ynda nga la sngewsih mynta nga wan trei bylla shane. Te nga la bylla shane, kata kein ka lad kaba nga ïoh noh. Ynda nga la trei bylla. Ka klas? Ha, nga la pep ka klas. Nga ïoh trei bylla noh hangne ha La Palang. Mynta kumto ar taïew nga la trei hangne La Palang te nga ïohi ïa iwei paralok jong nga, Buh Sato, ine i actor te, ine i Arman D Siar. Te nga don ka jingthrang, la kyndeh ka mynsiem. Ba nga tharai i don beit number phone jong i, balei haba i don te mo ka dur jong i ban buh status. Te nga pan number phone i kein. Nda nga la pan i bniah, nda la bniah nga ong ba nga ïathuh ba nga kwah ban shim bynta kine ki ak film ki audition ïa i bniah. Te i ai, nda la ai nga la phone i, nda la phone i, i ong wan. Te wan te nga la thrang te ka mynsiem. Te mynta ka sngi nga la poi hangne. Ba poi hangne ruh nga dei na nongkyndong mo, nga ïathuh bniah kata. Nga sngew lehraiñ bha, poi hangne nga kylli ei kong, hangno ka don te ka One Dance Evolution Academy, Phutmuri, Mawlai Phutmuri. Ki ong shathie, ta na poi shathie, tai tai jan te briew. Ki ong ka don kawei shatei, kawei shatei. Ani mynta te nga ong. Ngim tip ïa kane ka. Em, ngam tip re. Nga dang poi first mynta hi hangne. Hooid mynshuwa ba ka dang khynnah te nga sah te ha Mawlai Jaiaw. Te mynshuwa dang khynnah te bad mynta mynshuwa 5 snem, 6 snem te mynta la heh 18, 19 snem ngam kynmaw shuh. Te la poi hangne nga kynduh iwei khynnah hangne surok hangne. Te i ong ka lah ban dei hangne hi trai. Barabor ki shait ai training shait ïa hangne. Te nga la ong to nga call te paralok jong nga, em ïoh re, katba call em ïoh re, nga phone i mei ruh em ïoh re. Te nga phone i Bah Arman kein. Phone i Bah Arman, trai la dei hangne. Nga la phone i Bah Arman, hooid, hooid, ka dei ta, ta kein nga sa shong noh hangne, ba nga dih sha shong tu shipang la wan phone Arman nga, ong phi don ei, nga mih re phi. Ong nga don hangne jan hi, nga dih sha hangne dukan. Te i ong wan noh shapoh mo, ong nga la wan shane, ong hooid ta. La wan nga sa kynduh i, te nga sa leh audition. Khublei shibun mo, kumba phi thrang phin sa ïoh ban shah jied. Hooid ta, khublei phi. Shong sah ha Umshaktat ba hap hapoh Ri Bhoi District, ha ka Mawhati constituency. Mawhati constituency. Kumno phi ïoh ban wan kane ka audition mynta? Kumno phi ïoh ban wan mynta? Ba nga la ithuh slem bad ïa ki trai ba pynïaid ïa kane ka audition. I Bah Arman itu i producer nga la ithuh slem. Te nga i ba ki post status da mo. Te nga ong nga ruh ngan wan, ngan wan shim bynta, ki ong biang biang, te ta ka daw nga wan mynta ka sngi. Te nga shim kum u supporting actor. Kaei ka film kaba phi leh ïa kane ka audition? Ka film, kane ka kyrteng jong kane ka film ka dei ka Raibi. Raibi. La katno sngi ka la ïaid kane ka audition? Em, ka audition te tang mynta sngi. Khlem continue hi re, khlem sdang hi tang mynta sngi. Kut ka jingwan shim bynta phi i ki ïa bun bha ki khynnah? Oh, ki ïa biang hi em, trai. Mynta ruh ki la ïa bun hi, te kat ban kut ka por te mo. Kin dang ïa wan hi, bad nga kwah ban pynithuh ïa lade, nga kyrteng Oros Suphai. Te nga la shai ak hi mo ha ki music video, and then kum u supporting actor ha ka film Ka Pap ruh nga la ak. Nga ba la dei ba acting hi kein. Te long ka bad ka video ba nga sa ithuh ïa kine ki trai ruh, dei ba don kawei ka music video ba nga ak ha ka channel jong ki kein. First opening jong kane ka, jong kine kein ki trai, dei ma nga ba opening ïa ka channel jong ki. Ta ka daw sa ithuh ïa ki te. Kumta hi. Shisien ba nga ïeit trai ha ka channel jong ki. Bad kiwei te nga jong u Bah Kirina Nongrum. Nga sah lang hi bad i ruh. Ta ka daw kein. Kum ka jingrwai kaba kham paw bha dei ka Ïaishah. Na, ha katu ka por te ka mo, ka la ïaid ïew hi, la poi hi 7 lak mat trai. Kyrmen ba phin shah jied ha kane ka audition? Em, ïa kata te em tip re mo. Katba ki judges ki sngewbit. Mano ba dei judges ban leh ïa kane ka audition? Judges hangne ngam da ithuh than itu wei te ngam ithuh, nga tip tang i Arman hi. Itu te ba la ithuh bha mo. Nga tip tang itu hi pat. Hi ba. Ma phi phi wan leh audition hangne phi la acting ïa ki film, ïa ki music video. Phi la long ne trai ban long audition mynne tu ba phi ïa ki ong kumno pat ïa ki judge? Nga sngew ha lade te ka la biang hi, tip ha shong ki judges kein, kata te ym lah re mo.